Bah Phasmon Dkhar, uba dei u kyrtong jong ka party NPP, u ban ïakhun na ka Musniang Rngad constituency, u la pynpaw ba u don ka jingangnud ban shna bad pynskhem ïa ki aiñ kiba ïadei bad ka jingai jait sha ka kmie ban dup pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur kumba la saiñdur da ki longshuwa manshuwa. Nalor kane u la pynpaw ruh shibun kiei kiei kiba u angnud ban kyntiew ïa ki kam ki jam, kata lada u poi biang sha ka thong ban long biang kum u MDC jong ka JHADC. U Bah Phasmon Dkhar u dei ruh uba la bat ïa ka jinglong MDC ha Jaintia Hills Autonomous District Council haduh ar sien kynthih bad mynta ka kynti ruh u la mih shakhmat ban ïa ai reng biang ha kane ka election MDC sha Jaintia Hills Autonomous District Council. Wan, i da bun ma hi wa ki aiñ ki rule wa da pynshna i hapoh ka District Council. Te kongsan tam wa khamtam ïa kani ka Eco Riong ka Bei. I kwah i pynneh pynsah ïa ka riti dustur wa ki longshuwa manshuwa ong i em ki. Hynrei wa da sñiaw phi katni por wa da em ki ong i ka tuan ngut wa da pyn da i lam bakla i wa ong ka Eco Shawpa. Hynrei i toh wa da tip ka ri India i ka Constitution of India wa da e kyrpang i ïa kani ka District Council. Hynrei ïoh i bud ïa ka riti dustur. Hynrei i nga kam u MDC te nga ïoh sien ïoh ban poi ka sien biang ha ka thong ïoh pynneh pynsah ïa ka riti dustur ïoh shna ai noh i na mynta kata wa ïoh khnang nu nu mem dei mthut ka. Te wa liwan ha ka jingtoh ani te ban ka riti ka dustur ka barim baja jong i. La do i por mynshuwa man i da e ba i kur sibei te kam nu ne ka ha kani ka por man u ïa em ka tu ni kun lam u ben lam bakla i ong e kur sha ka pa te me ha be te na ba i toh ka riti dustur wa i toh ka matrilineal society i em kam i wa bud i riti dustur khnang na ba tip ka sorkar i toh khin pait hynrei i wa hap la i jar jar rukom i ha mang salang i em kam le wa u e kur sha ka bei. Kani ka jing e kur shawpa ha kani ka poh hapoh kani ka district i ama hapoh kani ka state i man ko wa shi mynta na bi hapai bi dang po ka shai lam bakla ro. Haju i por man e kur shawpa man dang po sha ka chungkha man ka chungkha haju kata ka snam. Ïa po shinu shinu hynrei man ko wa si wa sang hynrei ite da i em kam i wa u e sha kur bei khnang i tip i man wa u sem wi man kam chungkha shawpa man ïa man ko lai bait la hanti. Ha ka jingtoh ani te man dang bun bha ki ki sengkur wa da buh ïa hapoh ka jylla i hapoh ka district i. Te ba nang por sha por i da ei khubor i wa i sengkur pher pher hapoh district hynrei kini kam na man nang sa. Te ïa ulti le wa man poi thong kini kam pdep ïa. Te liang te dong ten plus bun. Ka riti ka dustur.